Hello, parlok tikum no via long. Di man ta kasing dan siya klaw. Dan ya food synsar. Dito mati ipat ka bang kwa banong namar ba. Dapat ya synsar mentau snem kami ba, kampu ba ndai. Kan don jing mentau ipat lah dah. Synsar upu ba la ne mi ba. Kat ba kador pat kamtan. Kalong ke ba ngo du jing kermen. Yang iki nongrep namar la dah. Wat la jing trish tom jongi kalong ke ba. Seiso ndai kador pat kamtan. Kam sem la dai na kadau jong ka jing sniu jong ki jing rep jongi kam sem la dai na kadau langi kan trish tom ndai kita ki jing trish tom jongi pat baro kilong le no ai no ha ka jing bom don jong kador inong kum no pat namar ba kasor karu kam sem lapet tikena kam sem labu ya kita ka jingmut jing perkhat bahkan pek lam yang iki nongrep apo jela jongi hi kedai be buon hiki nongrep ndai wat la kedai mangra ke jela ke baduk wat la kedai mangkana ke jela ke ba buon ki nongrep kasor kar pat kaya le nu ban wan ra tang ki jingle kemen jingle subha ndai kam sem la phai mat i ai sa ki nongrep naka agriculture department bun sini ke juyak sai kumno ban biang ya kador kamur jong mar rep lau deus ing ne deus synsar ne deus synrai ne ki latar pat ki somarit ni kumtai terter naka agriculture department ke juyak le hiban piwi ki nongrep ngai lada ka sorkar jelapat kam simkhia kam bu ya kador kamur ke biang wat la ka agriculture department klai le kadok noru na kaliang jong ka agriculture department kai le ban ai ki sembai ban ai ki skim ki nongrep ngai kador kam don the hem don jingmut ma ban ai ru kam don jingmen toy tinga kermen ba nda kapor bat kaya kelab biang nangin jit ki wei pat ki nong mi kmat hang tangi kermen ba kin sedon ta ki dor ba kambiang nak banta jongi nak banta jong marep jongi la la li la la